Jing pulian kitab baru kalian orang basan kedekat kebeningkong hidup kendai. Toloi no ya kesop ti jong kajing kuslai bad kajing jenjar jong pa ko Jerusalem. Patapong junom da kajing bha breu jong kaburom nau blai. Tapong da kajing kop jong kahok nau blai. Tapong haka khle jong pa ya kapan sniat jong kaburom jong ubam jukut. Nabau blai un sapan i ya kajing pernai jong pa keleng hapo kabeneng. Nabaya ka kerteng jong pa en sakot junom dau blai kajing suk jong kahok bat kaburom jong kajing ei blai. To kijot ko Jerusalem to yang halor lum kenjang bat to pai khmat chapang mingi. To khme ya lagi khmat baki ya lum kum ka kenhun nasib ngi bat namingi da ka hukum ubakhut. Kidaya risa artat bau blay ulakan mau yaki naba kilami napa da kabayai kejan balayalam bag naginong shun jongki Henry blay un sawan yalam biang yaki syapha da kabakit yaki ha kaburam kumbasyong ha kakets iem nabau blay ulah hukum bayaw way puway ulumba bakenjang badya kilumrit bam jukut day ban pen sendam bat ikitem day ban pendam ba en madan ka kendeu khnang bau Israel ndup ya sok ha kaburam ublai ki khlau bat man lauding iubi kilaka sarngi yo Israel da ka hukum ublai nabau blai un sayalam yo Israel da ka jingkemen ha ka jing phalang kaburam jong u rengkat ba ka jing isn ai bat ka hok kibawan na u ka ktien jong utrai kasam bashispa arpun riu kanno ki bakrau ki kam utrai ulale yangi shisha ngilas ngokumen bautrai ulapen phai biang ya ki balasha penrekang par jom kasion ngila perkhat pengili ngila po sniu de ki shinto jngi la pendap da ka jingrki ha ki thali jngi ki jingruai ka jingkemen kanno ki bakrau ki kam utrai ulale yangi shisha ngilas ngokumen de gijai ban reu kilai ong paramaki kanno gi bakrau ki kambo trai ulale eki kanno gi bakrau ki kambo trai ulale yangi shisha ngilas ngo kumen kanno gi bakrau ki kambo trai ulale yangi shisha ngilas ngo kumen to pen pai pat iki bala penrekang par jungi ko trai ko mi ki wa tuoj hari bashati ki to gi babet haki umat ken sarwai enda ki on kanno ki bakrau ki kambo trai ulale yangi shisha ngilas ngokumen kimi no da ki umat kira usambai ban bet ki wan pai da ka jingruai kira yela ki kham keu kanno ki bakrau ki kambo trai ulale yangi shisha ngilas ngokumen kajing pulin ang kasitiu Paulus bako siya ki Kristan ha Filipi kalanong kabaningkong gadkot basaw duban riu pra adu bakat way barabor man la kajing duway jung nga nakabanta jung pi baro nga duway da kajing kemen nga rasungungo ikajing niya tray lang jung pi ha kabapan preyang ka gospel na du kasngi baningkong hadu menta ban ngadas ngos kham shibun bautau balas dangi ki kam babha phi unsa pendap puraya ka hakasngi jong ujisu kres na bawblai hi ulong sakhi jonga bakat no nga ang not ipi baro da kajing e jong ukres jisu bat te kajing duai jonga bakajing e jong phi kanang roi kerhai ha kajing tep bat kajing shamphang baro khnang ba phinang banyo ko ria ka babhatam bat bap pin long ki bakut bat baklem thau priana ka banca ka sniu kres ki badap da ki so jong ka hok ki bawan nau Jesu Kris na ka banca ka buram mat ka jingero yaw play
ketien jong utrai. Kajing pulian gospel bakut kat Lukas kalnong balai kat kemeningkong hadupan riu. Hagas nem bakhat san jong kajing sansyar u Kaisar Tiberius manbau Pilat Pontus Pilatus ulalong ulat ke Judea. Badu Herod u tetrak ke Galilea u Filipat para jong u tetrak ke Ituria bad katrak Honestis bad Ulisanias u tetrak ke Abilin ha kapor ke jinglong lingdo orang bau Anas bad u Kaiphas Akdien ubelay kalawan hau Yohanes ukun usakhiria hari kenja bad walek keleng gitan kawa Jordan u yalap ia ka baptisma jong ke jingkela ke bamut na ke benta ke jingmap ikipom kembala tho ha ke kitab ia ka kdien u Isaya nong itu lepa kasur jong utau ba perta kiri kenja topen kre ikalenti ba jong utrai topen bet ikalenti singkin jong u ya gijakat hem baro en sapendam bad igilumba bad kilumrip baro en sapen madan ya kiba kordor en sapen bet bad ia kalenti khoru khoram en sapen jili bad upai banriu baro un sio i ya kajing pen im ublay ke gospel jong utrai